Khasi Student Union KSU Employment and Monitoring Cell Jongka North Khasi Hills District hapo ka jingalam jong samla Banjab Maring lembat kidukhat menta kasingi kalalet panyakandu yo Raja Brahma EDC Madeiru Member Secretary ka District Selection Committee ka Ribhoi District hadian ba Deputy Commissioner dan hakatai kasingi nakabenta banyakran halor ka tungkam tungjam ba kadai banlong ka bakhoj basuba bat kamdai bandan kanu ka jing atatien hakarukam tungkam nakaliang kaseng kalara aru khat santali kiman hakatai kasingi hakmat UADC bakantop ya ka jingtung ya ki vice chairman bat dokhat jong ka DSC ki bamdan kanu ka jingadai bat kasan hima sima ka jing panbana man usnam ya ka jing don jing em jongki ki samla wat kam ki dei banlong ki nong song shnong jong ka jala Meghalaya ban kyarno na ka jing thung kam contract ad hoc but casual ban penmi ya ka exam man usnam klam ta penslam ya ka por ban pan pau pat ba ya ki marks jongki samla wat kam dei bandan ka jing kala haki roll number hakapor tungkam man penbyang ya ka carbon copy jong ka kot OMR shaki kertang ban pelat ru ya ki jubab jong ki jingkli man pendam ya ki jing tungkam hapo ru banai hadien ke exam ban pendu no ya ka personal interview ha ka kerdan BCND ban ai ya ka kaipot ba man lausnam da ka DSC ki jingkili ki dei banlong ki bari bakin numlat shabar ban bo da ki core computer banyakun ya ki exam ha ki por banwan habakran shikilat pathai kubor nakalyang usamla Banjab Maring chairman ka employment and monitoring cell ka KSU North Khasi Hills District ulaang pakum kaseng kalayo ban kran sani bha hakatai kasngi bat UADC Madeiru member secretary ka DSC Ribhoi ban penbet ya karukam tungkam tungjam bat ba karukam tungkam kamdei bandan kanu ka jing atatien ki samla bat kadei banlong ka bakhoj basuba kasingi naglang ji ka Khasi Student Union North Khasi District lengba jong ka Employment and Monitoring Cell jong ka seng ni lawan hang ni po DC office kendo EDC hot naglang ji bom don jong DC nilai kendo no ya additional DC Madeiru au por member secretary jong ka DSC iwan hang ni ban kendo ban IT ya kita ki katsan teli kimat ki ban naglang ji kasal ni jong ka seng ki kwa ban ai syaka DSC syaka District Selection Committee bahkan pentrikam ya kita katsan teli kimat ki ban jong ka seng ni dawa ni ya kani ngila le ru naglang jong kaseng napo CEC kila de ban ya ban tha ingi habro ge district jong kajela ko jungi bangin ay kini ki mat ya kita kapsan teli mat nam ta ban penpha shu ya ga jing trikam jong ka DC inga shu kwa ban itu ipi katun teli mat ke ban ge kaseng ni dawa na ka sarkar bahkan pentrikam ni kapsan teli kimat kolong goi kwa ban yathu ipiang ni kolong ba ka jingdon jong kita ki non official ki bawan long ba ki political appointee ki ka jingdon dikne bunsin ni ba ni don be kata ka jingong ba karukum thungkam thungjam kamlong ka bukhoj ka basuba tenlang jing kaseng kawai na kimat kolong ba ni dawa ba yakini ki jing thungkam ba kendisyo bandon da kita ki ta ki non official members mo ba kimdei bandon da kita ki political appointee ba kendrung hong to bandon bentalang khnang ba nginyo ya kata ga jing thungkam thungjam ka bukhoj bat ka basuba kiwei pade ki bangi kendu ngitep ba po ka DC po ka district ke jungi mentala kumba South klem kendok ya kata ka exam lane kata ka recruitment bat ke result ru ndai har jing ya kendok mene layo ke jing tep ge sai ba
ada ya ka result ada ban penbena ban ba hagajing sisyahi katkum ba niyo jintip kelong ba ya rukum thungkam thungjam kade banyaj be lam nomno kajing kwa ji keseng kade benlong bet ba kade bendon da ka kalendar system kebemut ba manla usnem ba kaniat kata ka kajing thungkam bane ta ka recruitment process ndai ngi gumbalong menta hadin sausnem hadin artsnem te kane gabu gige gajing yaki samla ki bakwa wat kam wat jam ke bat hagaju ko poru nagleng ji keseng ibu ki jing dawa ba ki baru ki recruitment proses la kumno kade ban pendap apo kini rubnai kenang ba inyo kalat pikwe syai nuksa ipi lada kasilam kumni ubathap menta kumagilong menta hadi si jungi ki babun ki ba lajak ya taurul number le ja ya dekat ki haban wat biang kadau kolong ba na kadau kejing bom biang kapor ane bom don ni kata time frame ke babiang ban out ya ka result ane ban kendok ya kita ki exam ki wa niat lembaga DC teliang juga sengi ai kita jeng ajumun ki hagju kapor ki jing dawa ke jungi ba nang ni syakmat ba ka sarkar bat ba nagliang jong ka DC makin simpiai kini ki mat ki bangil ai nagasan